Hallelujah. Ni ai ngo yu blai. Ni sngew ngo ika jing baha. U blai pen pau shna hangi ka jing e jang o. Ngalong kumne pilong kumne ha ka jing isnai ka jong blai. Ki khmat jong blai, ki tan shai nya pi. Ki tabniang ka jong blai, u kodop ya fi. Ni long ha ka jing da ka jong blai. Ni de ki khon jong blai, ai shu blai baro ka buram ka jingo. Nga ai ku blai i pi para bangai. Bat kin man ki para lok ha ke kerteng ke ba em badan bor jong try chingi bo ulang Jesus Christ kene kapor bangen bu jingduwai bangen Christian ke jingduwai naman ta jong pi don na prengi pi khuslai don na prengi pi don jingpang mynsiem ngan duai hane kapor lada pi pediang utrai le isnai ye fi kawe nga kwa ban ong pi shua bangen duai namar ni por badap ki babun ki bafun ye nga ki badon ka jingpang mynsiem ki breu kim yo i ka ta jingpang mynsiem jangke hare pi sngew thu e le de kene tang ma pi marwai pi mat e ka jingpang mynsiem bat nga kwa ban ong e pi ublai u yo i ba pi don jingpang mynsiem bat nga ong e pi om don doktor bala pen khia e pi kene like tang u jisu nga kan tu nga yo were pi bat nga ong e pi tang u jisu bala ban pen khia e pi wat ke jing pen khia na ublai ngan duai na menta jong pi bo troy nu weng no ka jingmong ka badon ha ka do no jong pi ngan duai na menta jong pi ha ka no ko jaka ka fidon ba ka jingem jong pi mat ka jing khuslai ba pi kendu ka jing khuslai pi don ha ka jing khuslai pi ling amen sem pi pisamen sem pi sngew kurmar jingmot nga ong i pi ken mau wat ju pediang ka jing khuslai wat khuslai kim sim khuslai kim ju wan na oblai ki wan na dujok namar ka dujok ke badap da ka jing khuslai ka dujok ke badap da jinjar ki dujok ke badap da ka jing khuslai ki jinjar bat ki jing kordit ki wan na dujok ki mut ban pen kurmar ka jing em jong pi nga ong i pi bo jisu ong ngi na ka gospel jong yonis khat saw de khat ke banikang u khang ngi ong wat khuslai na ka do not jong pi wat ki khuslai na ka do not jong pi u ong ngi to ngek pi ha oblai bat ngin ngai dro hau kata ka jing ong ublai yanga lem ye pi be te kadaw wat priang ki mynsiem khuslai kan tat mynsiem khuslai duai ba ye kene u jisu ong ke jing suk junga nga e no e pi priang ka jing suk ka jong blai ngai yo blai ula ban ya rap ye pi ula ban le isnai ye pi un pha mynsiem jang ka jing tengan un pentengan un yalam un hikai ye pi kata ka jing kular ka jong blai ublai ong ke jing suk junga nga e no e pi la pi e yo jisu la pi shekriyo jisu ka jing suk jong blai kan long lembat pi bat ha ka jing em ka jong pi namar u ngai kene ka wai ha ublai ngai bo jisu u dei unong yarap ye fi u jisu i ye pi u jisu isna ye pi u jisu pitip nam khamat jong kitan sha ye pi hane ka por ngan bu jing duai na ka banta ka jong pi tongine duai ablai ngawan hame nga duai na ka banta jong kene ki paralok bat ki para bangai ken man ki para ablai ki badan ka jing khuslai sngew bahalem ko pa blai be e jenga ban weng no ka jing khuslai ban weng no ka jing sngew kurmar jing mot jong e ban bet no ka jing mot jing perkhat jong e weng no ka jing sngew jenjar jong e weng no ka jing sngew lenga ka jong e ko try ko pa kan rat jisu be e jenga men pa o men sim ko jame ko try oh ni lam me un hikai ki men pentungan ablai ka jing em jong ki ka jing suk jame kan long ka jing em jong ki nga duai ke badan kan ka jing pang mynsiem try kan ka jing pang mynsiem ngitip ni sngew thu omdan doktor ngitip ni sngew thu omdan bayo i omdan mynsiem ni kane like tang ma me ko try jisu nga duai men kta de khti blai ga jome ban serpai ban wengno ka jing mong ka do no jangki ablai ya rap iki isnai blai kan rat iki ko pa men le isnai ka jing em jaki ko try nga it ha me ablai nga duai nga pa na me try kane baro karteng mo jisu hala kartar ude amen amen ublai unbu ka jingsuk hapi wat khuslai ublai un penkhia ya ka jingpang mynsiem jongpi ublai un le isnai ya fi ublai ya ban kar khui fi namanta ka borom jingo amen.